tak shisngi do khajana ka sarkar bakhang shalan mau sha Bangladesh na do ki khendiat sngi hadin belami ke jengki hakari Bangladesh khamtam hakanong ba Dhaka hadu baka menteri rang ba do jongkane kari ka Sheikh Hasina kala hiar shukino bat khalam sindan ka sarkar jongka kabala ja ka santarik menta unailar arhaja arpusaw ka khata shibon ya khai pateng tang hakari Bangladesh henry wada ka jilla Meghalaya ru hakane kari India namar ka khai pateng hapreng kini ki ari ka thanem bha ki artli ki mar ki beju bha ka jing shalan na kani ka jilla sha Bangladesh ki dei umau shun mat umau thum ha ka ba kumba rus patli ki trak manla ka singi ki hiar shari Bangladesh man pen poi kini ki mar ki khardap ki badan ha ki kapot bat ka Bangladesh henry kumbalong menta namar Pelapen sange shwai ka jing shalan mar badan ka jing huri hura da ki spatli ki truck ki yang samiet haki road surang kani ka jing khang shipor ya kani ka shalan mar sha Bangladesh kalakta shibon nadu ya ki try par mau ki nong shalan mar kumjo ya ki nong tray ki batre haki par mau bat khamtam ya ki nong nya truck ki baha bansa haki truck mi labat sngi haba phai sha kaplating ka jong ka sarkar jilla kadan ka jingdu nong ka bakraw ha ka balum khajana ha ka ba umduna ya ka arpholak tingka ha ka sngi ka jingdu lum khajana lamba ka chalan PI ba ngakung weu nang tre export ya umausun na po Bangladesh te ka jingwan ja kan san ka to ka jingji ha to ka sngi ka kata hadu kata khamtam ya ki nang tre jingi kum ki driver truck bat ki batre hakwari ro kalau ngajing do nong ka bakraw kan ba nang ba ka jingban ka to ka sangen no ka tre ka tapi hawai hadu menta to ki don ki presiden ki sekretari jongi ki ba de pe yak asosiasi jingi sati te kidang ya persyang ban ya keren ban ya kontak bat kita ki parti na te nasiliang te hadu menta to ki pat yo kebor ero te ngi tarai ba hakini ki te ban te kin sa ya be ke kam ka jam Ndaya minta te kamut kini ki sekretari presiden jengiro katkum ka kebor bangi nang sudah keren menin makiro kimpadio kebor ai kai kabam ka di kata de lut ka jengluk san ka jengi pi namar bada ka jing sengek kitrok kumto te hak jaga bakin dio trip tekin dio trip hap samit hasurok halanti sengkin tengi pada kum kitra hapin biang kabam ka di ka jengi kada kata ka de ka jengluk san pe ndala dak yo bandrong pada kamut ni ai ki kumto kat bangi ai si trip kata ndak lawan ai biang dak batmai mentaya ne gajuk ke trip arsil laisin ke bam ya ki driver terkamtam ki driver ki batre ya pon otlang temut khambon hi ki bana jawai nanang story mentagla ya sedang bon bat na shillong ru don ka to kan nengut tambah khambon na jawai hi bana nang story namar men hakane la don ka we ke jingra jangin po association ba kalong bangin pan sengek suai ki kali ba wan nabar ngin alat suai kali ke badan po area jongi ta daw menta te laya bun baik tangki para kasih tangki nang ston bat ki jawah khantam pada kenya revenue to sarkar ka do nang bha sibun gain namar tang leba ka chalan mo revenue leba ka chalan kayo ka government ka long ba sibo lada ka jingdo nang ka kasih ka long da melasu ban ong gain tang ba ka abun hi gain namar tah kasih lada ki perkhat lada rong ki kitrok dagi sanspa andrus pa tali sisngi po bangla temut sanspa andrus pa tali ki chalan la rong la lej telang ba ka jisenge jengki mental lada tang sisngiro kamu terus pak ladu nang nga tengam don kasala lajong tengah sutit na ki badon gitu ki mining te kador tra jong salan te ngam la raban ong ngam tip rekan no sibo to ladangin ken malu malaya kador salan ladangin ken tang la hajar sanspa sibo kum tay namar ngam tip ya kata kador tra jong salan ke namar ngam don salan lajong tapi perkat la datang la hajar sawajar ke we salan terus pak teli sisngi la long kan no tang sisngi tapi kata ke jing kata ya ka sarkar ke jengi ro kan